Kidan bun ki culture ki ba ngin ngau phala ban tip na ki weipat ki jaj ben riu ki bam da jangai nangi. To minta ngin ngam ya ka khana sapang ka wei ka riu kan thei ka ba kerteng ka amala. La khaya ka amala ha ka wei ki snong barit jong ka ri Tibet. Kat kum ka ri ti dustur jong ki nong Tibet ha ki por handai galong. Baka kentai kadai ban syong kurim ya baro ki khun senrang jong ka yiem baka syongka. Walada ka nega dustur kalanang duna penban ha ki jaka nong kendong kidang don ki jaka ki badang pentrai kam ya ka nega culture. Ha ka por baka amala kaladon sipaus nam karta kalej ban sa rengkat ban ukni jong ka sya England. Badai hang ne baka amala kalaya kendu ya ki parlok Kristan haka skul ka ba ki ya pule rengkat. Ka amala wat lada kala pediang ya ujisu hendrai kamnut satia ban nyathu ha ukni jongka. Kumta ha manna ka por le jingiseng ka amala kaya thu baka lejkai syayeng ki parlok jongka. Hadien bakala pendap ya ki jing pule jongka. Kikmi kikpa jongka ki pakwan pai no ya ka Tibet kenang ban pensyong kurim no ya ka. Bat ketep bahas nong jongka kidang bun ki babut ya ka dustur barim ka bamot ba ka hap pensyong kurim ya baro ki kun senrang jong kata kaying ka bamaka ka poika. Ka amala kam kwa ban pensngau si ya la kikmi kikpa jongka badru kam kwa ban syong kurim haka rukom ka ba keriti ki dustur jongki ka ba maki gidang pentrekam. Haka ba kahap ban syongka ya baro ki hemen para senrang. Saka wairu katib balada ki bahiyeng jongka bat kisnong ki thau jongka ki tib bakala kela Kristan klempep kan sasya pensitam. Haka ba khadu ka amala kalarai ban omlet pai syuk syaka snong namar nadu bakala nget ya ujisu katib baka day ban syongka tang uway ubriu ban rihok bat ban sumar ya u hadu ka jingyap. Kidon ki parlok jongka ki badai ki Kristan ki bompat dasan bah kila pule na u Ephesus kala nong ban riu ka ba ong pi ki khun tokok ngu ya ki kmi ki kpa ha utrai. Hendrai ka amala ka bat skam ya ka jingen bat ka sngew thu baka day ban iet ya ki kmi ki kpa jongka bat ya ki dustur babha hendrai kamut pat ban pediang ya ki dustur ki balong khela hakmat ka perthai bat persya ya ka ktien ublay. Ka amala kala kerpat ya ki bangen ban duai lem na ka benta jongka bakan la ban yeng skam bat ru ban omsya pen borsyu ha ki kmi ki kpa jongka ha ka liang ka syongka syongman.